Ka jingle klisri jong ki scientist barjla ha office behedu jong katnat Indian Council of Agriculture Research ne ka ICAR ha yam Ribhoi district ka long ba ki thumu bej ban thung long trei bela tang da ki para jai la jong la penbitar ya Confederation of Ribhoi People ne ka CORP kate ke jing bitar ke noyalam ka CORP belami khmat da president jong ka ba bandari ren tathiang ba working president ba patang masing kalami hadin bakla yo jing ujor na ngong tre bela khasi ha kate ketnat ICR bakla saweng kam ha baki noyalam ka CRP kala lek kendu ya UCAO kate ketnat ula pendi kana baki te ginong tre kinla bantre biang nadu ka singin kong jong kate yo banwan mariawan u direktor jongka markum bolong menta u direktor kate ketnat udon sabar ka CRP kala berngemru balada kate ke jingkular UCAO kam urlong nakaliang kaseng kamban se ban shim de ki wei ki lat kilenti wat ban khang tala sendan ya ka wei ne ki bantai ban hapo jong kate ketnat kata ya ka water management to pi kane ke junglong junginong tre po ICR ka jujana ka por ma na por kane kamde bale auto director le kita ki FO re ki delang ba jung ki scientist apa ki pentre kanono project kidan la jong ki breu kinan tribal barjala pentre tu nda ka tu project la lut pisa kamdon fon chu ya ki breu la jong ki la ra no shakawe project kadba ya ki khna khasi jungi ya ki lokal banang ni pan kele penban banweng na ka kam go baki ki tre takaraw long haba ngidon mi kisang balang ki wan ban complain chingi kisang balang indangi la let yang te ngilap ya ki jingsisha indangi la kren yang menayu scientist tu chaudhry la kren yu chaudhry wong bomdon fon chu temta haba ngi wan kren yu FAO adien bo FAO la simkhai gene kam wong batang shwan director pen urlong no ban ra no ikini chakawe ke project kebedan pisa te ukrem syam laweng iki te kata kade ke ba ngiyo kubon na FAO te ngi kermen ro balasin kong director wan ngi kermen kanwan ka kano no jing thumu ko ba nak mda penyo kambyang ikini lara kila thumu banweng ro ten re ke bang mot benong namar ba pi ke jing don jing ini ki scientist ki nabar ki barjala ta wa ga yo kam yo jam jongi ki lokal nang ne tam ki national ni bun ba kim yo kam te kita kada long ni nakaleng nakapor ngi wan ni ngi kerparu sokar bakan simkya alor bede bagi ki central government namar ba kini ki officer ki bawan ni central government lale amon siapa pelat haba ki sisen bagi wan tray kam lane ki wan joint tray po ICR project han ICR ki kam ki bete po ICR ki juan raru ki breu lojong ma ki penrung ki non tribal ki pentre ki ying jong ki kadwa ki siu tulop lengwa ka oke te ki breu jong ibat timju da khamsim kele be banweng kita karau ka message ka kwa ban kren ne da ka basai kalong balada kini ki khna jungi ki saweng ya kam lada ka jeng kren jungi menta kam urlong kumbang ila kren dalile ngin mailat ngin khang tala sundan ya ka water management disebut Confederation of Ribhoi People mata kasi ngiwan hang ne hapo office joka ICAR adin bang ilayo ya ka complain na kini ki parado parasnam ki jongi ki baterai hang ne ba la khatlai snam kilawan bantre hang ne hapo ICAR le ka basusi kalong ba nane kila pensange eki bakin tre te adin ba nakaleng kaseng ngiyo ya ka jing ujor na kini ki parado parasnam ki jongi ngiwan marmar sikene ki jaka ban ya kren bat kini ki officer sene sopo ICAR tinggal like ban ya kren ya Wen ke scientist Chaudhry Henry nakaleng ke jong ula keren kelan bat hadin kata ngilawan berkendu ya UCAO jong kane ka ICAR bat hadin ba nakaleng ke seng ngila pressure u ngila keren bat ula kular ban tep kambang ya kini ki pardo persnam ki jongi ki bari ki lokal lang ne te kani ka penpau ba hang ne hapo ICAR ngio ina ka por ka ba ya ki lokal jongi kinyon ki ai daw na kumne na kumtai ki be trai tinggi kuat ban kensai segera ke ICAR ba nang ni sakmat bakam dei isu ban mi kum kane ya ki pardo persnam ki jongi apa kadon kane ICAR hang ne ki lokal hang ne ki de ban yo jimentoy om ba ki non tribal ki yo jimentoy ya ka kam ka bakila ki de ban aya ki ki lokal jongi nang ne tinggi kuat ban kensai ba nang ni sakmat ba kam dei isu ban ja kum ne bat balada ki ni ki pardo persnam ki jongi kim yo ban trei ban join bang ya ka kam
na kalian kaseng ngin sawan biang bat kai ka bangin sale ngin sapani hek na kasengi